Sumbai pi syakatup kubor mentah ke janmit. Barashwa bangin pai syaki kubor ki babnya ngene pet chwai ki mat bakongsan. Katnat duriau ke India kala kiu kham syakler bat kala no senyang ban kintiu ya ke khai pateng ong menteri rang badu ke ri. Pediang kedor bar parlimen ya ka an chartered accountant cost and work accountants bat ke company secretary amendment bill arhajar arpuar. La ban khot ya kren ke sarkar jilla ya ka harijan panchayat committee ban yatai halor ke jingpin kenria jaka ha ke ni ke tayau ban wan ong usembut menteri rangba ba Preston Tinsong. Badan hak ke sarkar India ya ke boarding ke basan pulai megawatt na ke prapunyo megawatt balamang ya ke Meghalaya na ke NTPC sya ke Tamil Nadu. Ki khubor ki babnya. Ke India kalarakhe ya ke National Maritime Day mentah ke sengi ban kin mau burom ya ke sin ningkong ya ke India ban pindonkam de ki jhat ban khai ha ke leng ke perthai. Kapang pedeng jong ke ni ke jingrakhe ke basan pukandai jong ke National Maritime Day arhajar arpuar kedai Sustainable Shipping Beyond COVID-19. Menteri rang badu ke ri Narendra Modi henne ke sengi uloong ba katnat duriau ke India kala kiu syaki clear bat kala no senyang ha ke kai pateng. Haka kubor ba ulapha ya ke ni ke sengi Modi uloong ba hakini ki pras nem bala lej ka sarkar jong kala phai khmat syaka roi kapar ling ba ki duriau ke bakin thup ban pinyar ya ki jinghe ki ka duriau bat ban kampen bha ya ke baladon. भारत ने $400 बिलियन यानी 30 लाख करोड़ रुपए के प्रोडक्ट्स के एक्सपोर्ट का नया रिकॉर्ड बनाया है. Ka dorbar parlimen kala pediang ya ka chartered accountant ka cost and work accountants bat ka company secretaries amendment bill arhajar arpuar minta ka sengi. Kene ka act ka kwa man penthama ya ka chartered accountant act shihajar khandai spa south khandai ka cost and work accountant act shihajar khandai spa sanpu khandai bat ka company secretaries act shihajar khandai spa prapo. Ka thmu ban pen khlan ya ki kattu ka ni ki mat hapo ki ni ki act man pen biang ya ki jingbishar ya ki mukaddama persya ya ki khot ka Institute of Chartered Accountants of India ka Institute of Cost and Accountant of India bat ka Institute of Company Secretaries of India hapo ka por balabu. Ka sarkar Meghalaya kala ban khot ya kren ya ka harijan panchayat committee ban yatai halor ka jingpin kenria ya ki bai syong basa hathem metor ha ka ni ka tayau ban wan. Usembut menteri rangba uba Preston Tinsong uloong ba ka harijan panchayat committee lingba ka jing ujor ha Meghalaya High Court ka pinpau ya ka jinglong balakloi ban ya kren bat ka sarkar bat kala dawa ya ka jaka ban pinken ria ya ki. La ruban ong baka sarkar jela kala deban shimti ya ka jaka hathem metor yo molong ya ka bala IT pateng daus iem ka hima milim. The moment you mention about relocation means the government has to also provide a place, a space for shifting of that population we have as of today. So as I said to you now, I will not be able to tell you all the details. Let us meet first, and once the meeting is over, we will understand where and how we go. Ka sarkar jela kala ai kumba South Park prapo klur tingka kum ka jingsiu syaka NTPC hadu usnam arhajar khatpra wat hapadeng ba kamshim layo bantan ya ka boarding nadu usnam arhajar khatsan hapo ka jingbam banse na ka daw ka jingyakut banthit boarding bala ayasoi hapadeng ka sarkar jela bat ka NTPC hausnam arhajar nyo. Usembut menteri rangba badai kmi ru ya katanat boarding ba Preston Tinsong henen kesngi ulaya thu hakin nong thok khubor ba ka sarkar India kala penmi ya ka hukum ban bha biang ya ka boarding kumba sanpulai megawatt na ka prapunyo megawatt jong ka boarding balambang ya ka Meghalaya na ka NTPC sya ka Tamil Nadu bat ka ne ka jingpen bet kan yai beteng hakisan kine kisan snem ban wan.
Kat kum iba Preston nakadaw ka jingkiw dor ka boarding ha ka she unit ka Meghalaya kala sange bantan boarding na ka NTPC house nem arhajar khatsan hinray kadang hapan siu shispa arpho klor tingka ha ka shisnem kat kum ka jingya kut balaya soy house nem arhajar nyo. But I am very sure, very soon, Government of India will consider this. Because as I said, recently we had a meeting on the 28th this month, March, we had a meeting in Guwahati. And then we took a resolution in the NERPC, again, to request the Government of India to relocate the entire allotted amount of energy through NTPC to other states. Sembut Menteri Rang ba ke jela ba Preston Tinsong ila kentat ya ke jingkeno ba ke jingti mau ha Shillong jong ke surok na Shillong Shadauki ka long ka daw na ke benta ke jingjur ke jingtua kendau ke balaja ha ke sengi ningkong baladab. Haba keren berkilat pathai kubor iba Preston Tinsong ilo ong baka jingkala ha ke jinglong jingman jong ka sunmeneng kalong ka bapau shina ha ke jela bat ke jingja tua kendo bat ki waide ke jingkta jong ka bor mariang kila banja ha ke no ka jaka bat ha ke no ka por bat ila benrap ba ye ki jingbetha la deb ban pha sha baro ki division jong ka tanat PWD road ban long ki bala kre bat ki ba pet ngor halor ki jingja ki ba kum kini. Iba Tinsong iloong ilaban ba ka jingti mau ha Shillong ki surok ba kamday ka daw jong ka jingtua kendo. Iloong ba ka jingshnai ki surok kalas dang ha ki kapto ka ni ki jaka bat da ka jingwan jong uslap ha ka jingtua kendo ha ki ni ki jaka ki badang ka jingshna surok kadang yat ka long ka bamla banlan. Make sure they are available anytime when the stone fall down or when the landslide takes place anywhere to make sure that the machinery is in place where they can remove immediately the landslide, whatever happened. Da ka jingyo ka jela Meghalaya ya ka song pisa performance incentive grant ka balong South Pa klur tingka hapo ka Jal Jeevan Mission na ka benta usnem mang tingka arhajar arpuway bat arhajar arpuar menteri badai kmi ya ka tanat public health engineering iba Renington Lingdo tongkar ila penpau ya ka jingsngo kirmen baka tanat kan sala ban pentri kam ya ka scheme Jal Jeevan Mission ha ka jela haswa ka lifeway terik unok pra. Deka bayat hu ba kumba saupo na kashispa jong ka kam la deb ban pentrei kumta ka jingbu por hadu ka lifeway terik unok pra ka long ka babiang. Ulapen pauru ia ka jingsngo kmen ba ka ne kan yarap ru ban siu ya kiram kisha ba pher jong ka tanan. Ngila jan poi ka 40% hadu mentah nga klempet yang report tang ba menagane ngila poi ka life 100% almost 40% mentah ngila deb tek buka sa 60%. Tang ba pisku tu hiba hakapor bagi nang sedang mai nang sedang arza kar kendai ti kadang long haka initial stage 4 ya sku tu bah kadang suki dang bon kijing ya batai kijing ya persu tu tenri mentap pede kita ki ibarat kila syai kalau betang mat pentri kam ti kala kamstet sibun ne ko per berika persman ko mensua bat mentata ka per sibun. Superintendent of Police Ribhoy District Nongpo ula pentip siya baro kitray kali bat ki driver jong ki kali ha ka district baladeb ban pinbit pinbiang lut na dong syadong ha ka bayday bat ka jing pendat ye ki radium reflector ha ki kali bat ka jing sam ye ki first aid box siya ki try bat ki driver kari nadu ka shitarik uyayong hadu ka lifeway ujemang arhajar arpuar. Ya ka nela terwaban le ay klem ka no ka jing siu na ka benta ki kali sorkar. Kajing pendat ye ki radium reflector kan yarap ban penduna ye ki jingja accident ha ki surok. Usually the accidents are being caused because of the vehicles that are standing on the road. So in this connection, we decided that something has to be done. So we have passed an order also that whoever is willing to take extra precautionary measures for the welfare of all along the highways can use the facility that they can fix radium reflectors or stickers in the backside of the vehicles, which would help in reducing the road accidents. It will also help in ensuring that there is no loss of lives. Mentapat nganyepet ya ke jinglong jingman ke sunyeneng ha Shillong. Ka jingshit kalong arpulai point iwe degree Celsius bat ka jingkriat kalong khatsan point lai degree Celsius.
Ka jing ngam ka hau kalong nyo pusau nakashispa menstep bat nyo po nakashispa janmin. Kala bandon ka jing hap slap hakikat tu kat ni kijaka. Sa shisin part ngipin kan mau pi baya kan kubor jongi pila ruban pet live haka YouTube channel jong ka Didi News Shillong. Shawan poi sya kabukut jong ka thup kubor ngin ya pet biang sa shisin ya kimat bakongsan. Katanat duriau ke India kalau kiu kam syakliar bat kalau no senyang bat kentiu ya ke Khasi pateng omu menteri rang badu keri. Pediang kedor bar parlimen ya ke uncharted accountant costs and work accountant bat ke company secretaries amendment bill arhajar apuar. Laban khot ya keren ke Sarkar Jila ya ke Harijan Panchayat Committee ban yatai halor ke jingpin kenria jaka hagi ni tayo ban wan ongu sembut menteri rang ba Preston Tinson. Bat on bahak ke Sarkar India ya ke boarding ke balasan pulai megawatt na ke prapunyo megawatt balamangi ke Meghalaya na ke NTPC sya ke Tamil Nadu. Te paralok kat tungi la poisya ka bukut jong ka thup kubor jongi mentaka janmit hadu banginde syambiang bat pila syai kasngi kublai pi baro.